Ale ale paralok, offer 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 na bynta jong phi, peit katba phi itynnad. Te hello paralok, sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga. Te hangne phi ïohi bun bah ki mar mynta ka sngi, te la ai offer. Aïu phi kwah, aïu phi donkam, ki blau, ki skirt patlun, ki frok, ki blau, ki peit katba phi kwah, la dei jaiñ khyllung ne, jaiñ khynnah ne, jaiñ rangbah ne, jaiñ samla, jaiñ tymmen ne, ne jaiñ samla ne, ne jaiñ sarang, jaiñ kynthei, ïa wan, ïa wan sha kane mo. Namar mynta ka sngi la pynlait offer. Te sa wan mynta ka don ha Anjali ha Shillong, te peit katba phi itynnad. Peit ka offer mynta bnai mo. Te paralok, ha kane ka dukan phin ïoh bun jait ki jaiñ. Ki jait jaiñ aïu phi kwah, ki skirt, ki patlun, ki blau, ki frok, ki kurta, ki formal, peit katba phi kwah. Katba phi donkam la don lut hangne, la phi kwah ban phong ïa la jong ne, la phi kwah ban die sha ïew ne. Mynta ka sngi la pynlait offer, te ha la ki jong jong ki dor, te sa ïa wan sa ïa peit sha kane ka dukan kaba don hapoh Anjali Shillong. Tang ine, khublei shibun. Sa subscribe mo.